Mana kan ni ngayo ya kau ke message nak way subscriber jangan beri usamlah apa yang kata arpo dan ni like post nem kata kajik kali jeng ugalong kum ni ni im ha kan ni kajuk ke bathamai habang ipit ya ke berthai habang ipit ya ki perlok jongi nyo I ya ki social media bat ya ki keleng saudong jong ke berthai bat kan ni kajing nujor yelade bat ki way kalalong ke benta jong kajing em jongi nyo I baki biru ki kiu ki roy ki par ki ruspa ki nang roy ka jim jangki bat kalalong ka ba yangi bangin nom nujor yelade bat ki we don ki por yo I ya ki classmate jongi ki bom long ki ba start ki bom long ki ba aktif hagi por bakile school henre menta enda haka jing impat ki kham kiu maki banyangi ki don ya kane ki don ya katai ka mi no kata ka jing perkhat hapo ka jimut jongi hato ngalek bakla ayu ken haka jim jenga kebala pelong yang bangan sakut kumne ko mangalam ta ke mo kata ke jim bakla ka bangalek kebala pelong yang bangan nam kiu ha ka jingem jenga te ka jingkeli jenga kalong kumno ken ngila banom nujor yelade bat kiwe haka ne ka juk jong ka teknologi kublaya pi ki perlok ki bi ije jenga manga ngate ormingson bamon bat hapo jong kane ka channel ka bakarteng Eugenio Susiang nagapor syakapor ngi wanra kum kini ke jinia selok ki counseling ki balak bar pengkela ya ka jing im jong pi lada pidang wan hagasin ka banangkong ai hapo jong kane ka channel ka pedeng sobhai pi wanam klik dan subscribe ya kane channel bat lada filap bakane ke video jonga manta kasi kan ai jing mentoy pi wanam klik ban share ya ka syaki perlok jong pi kenang ba makiru ke lap yo ya ka ju ke jing kurku kuma piyo lemba jong kani ke video jonga manta kasi tungin stang kani ke comparison lani ka jing nujor yalade bat kuwe kalong ke ke belas stang nado ke por ka bangin dangrit na yeng chwa kita stang ya kani ke comparison ngakan mau kumno ki kimi ki pa lani ke henmen lani ki bahalor jongi ki stang ban nujor yangi bat kiwe nganai pidak nuksa hakapor bangin dangrit ladang iwan le exam lani ban le test iwan ra ya ki paper lani ya ki result jongi ka ke jingkeli ka ban nangkong kin keli yangi kumno pitho hato filan eman tho bat ladang yo result kat no max pio bat ka jingkeli ka ba arpat ki keliengi kiwi pat kumno ki tho kat no ki yo mano bayo highest mark menta ladang pai sya ka jingem jongi ha ka ni kerta tungin persyang ban ngam jelu ya ka jimut jong kini ki arteli ki jingkeli ka ba nangkong ka ba ki keliengi kat no max pio ka kedau ya ka ta ka jingyo max jonga kat bakum ka jing pengkret jonga hato filala ni emban tho hatu kata ka jingyo mak sumpi ka long kapa kum ka jing pengkre jang pi ne fiyo khambon ne khamduna ban ya ka ba phila pengkre ka jingkeli ka ba arpat ka long kata ka jingkeli jong ka jing penya nujor yangi bat kiwe ki keli yangi katno marks kiwe kiyo ki classmate jong pi katno kiyo mayo mano bayo highest mark PE nado ka por ka panginarit kelas tang lupa kata ka jing nujor bat kiwe Henringan ongi pi bakam de bandan kata ka jing nujor bat kiwe kila ban yo kat no ro Henry mangapat ngade ban yo kat bakum ka jing pengkre jongahi kum ta ka fokus ka de ban long halor ka jing pengkre jonga ka jing la jonga PE ka jimut jongki hang ne kam long ban penujor ya pi bat kiwe klem da poi perkhat Henry ki nujor yangi bat kiwe don ki por ki ya nujor yangi bat ki henmen bat ki para arkimi bat ki perlok jongi bat ki janjing jan sem jongi bat ki khon jong ki perlok jongi don ki por ki compare ya kata ka jingla jongi bat ka jingla jong kiwe teng ya kata ka jingnang jing start jongi bat ka jingnang jing start jong kiwe ka jing khan bor jongi bat ka jing khan bor jong kiwe ka jing khan bam ka jing khan mare bat kum ta ter kane ka comparison lane ka jingan nujor bat kiwe kalong ka kelas tang lupa naki bahaya ngasam jongi hang ni ngam shem la pendok jingkerman ya ki long kimi long kapa jongi bakin nom nujor ki khon jongi bat kiwe I hang ni ka jimut jongki kalong ka badai Henry ka rukompat kalong ka babakla the intention was good but the process was wrong ka jimut jongki ban nujor yangi bat kiwe kalong nakam taban aiman sem yangi bangin long kummaki kumbang ong pi meneba ki kelingi ya ka jingkeli kiwe pat kat no kiyo manoyo highest mark ka jimut jongki hang ne kalong nakam taban aiman sem yangi bangin pengkre kummaki Henry kata ka proses pat kalong ka proses jong ka jing nujor yangi batki don kipor ngi ongi ki khon jingi kumne pej uhen men jome ulong wa tips ngi ukran ya ki be halor habaki wan kai sayeng jongi Henry mamepat mecu sangap jar pi hang ne ka jimut jongki nak bantaban pengkela ya utu ukhon jongki uba sangap jar bo unlong uba kran briu ko balong uta hemen Henry ka rukompat kalong ka babakla the intention was good but the way was wrong pi hang ne ka wan no kata ka jimut ha ukhana baka jing bha jong unu briu ka shong ha ka kam ka ba utre ka shong ha ka jing kran jong u ya ki ba halor
kumta nado kapor ka bakidang rit la don lupa kata ka mensem jong ka comparison ngan IP sa kawepat kunuksa shibo menta wan kai ki biru sieng jongi bunsen ngi jongi khon jongi khon kele shim ya ka to ka jinro ka ba phidro lane ya ka to ka jingshna ka ba philashna lane ya ka result jong pi pen I ya lane ya kita ki ba wan kai sieng jongi ngi ju ong ro I ki khon ji to duai ma phi to shot to ruai lane ban pen I ya ka ta ka sap jongki hakmat jong kita ki ba wan kai sieng jongki PI ka jumut jangki hang ni kalong kababha khanang baki we kin yo I ya kata ka jingla jangki khon jangi bakin yo ya ka jingyero bakin yo ya ka jingkor khona ki henre ki ek ba jang ne ki to ki ba pet lane ki ba snap ya ka jingla jangki khon jangi kin ong kum ne phi long ukhna ba tips ngi you are a good boy or a good girl hang ne ka rung sa ka we pat ka jumut ha ka jumut jong khna ngalong uba tips ngi tang larang la ban le ya ka ne ki kam Then English ka ongkum ni my performance is equal to me being a good boy or a good person. Kumta kita ki kena kila perkhat ba ka ni ka kam ka bangan le ka penloy nga bangan long ba tips ngi. But kum ne kim perkhat shu shpang kita ki we pat ki jinglong jajai ka jinglong ka ba jam note ta ki kim le shu tang larang la ban le ba ha ka kam ka bangatre. Don kipor ngiyo ibo khna ubam jaba ngi ong yo utaw khna bo long ba tips ngi namar pale namar bo ubam ja. Kumta kalarung no hapok ka jumut ka jing perkhat jong utaw khana pa ka jing bha jonga is equal to ka jing la jonga ban bambon karung no hapok ka jumut jong utaw khana ba me being good person being good boy is equal to my performance ngalong khana ba tips ngi tang larangan la ban le ya ka nung ka Henry mentapat ladon pat sada uwe uba kham khlan banyanga uba kham bit banyanga uba kham khlan bamja banyanga uba kham start banyanga ngam long shu khana ba tips ngi Pi hang ni ka wan no kata ka comparison but saka we pat kata ka de ka competition but kumne ka mi no kata ka jinu jor yela de batski we pi hang ne artli ka jusneng ka bangila ban yo ka banang kong ka kam ka bangi tre ka long kham halor ban ya ka jinglong jonga kala runga hapo ka jimut ka jimper khat jongi khana jongi ka ba arpat ladang atre ya ka no ko kam lada don da ki we pat ki ba kham halor kham la ban ya nga ngam long shu khana ba tips ni kata kalong deep coded hapo jong ke jimut ke jimper khat jongi lada ngalak bantrai bah ya katokam ngampat long ubru ubabit lada don da ke vipat ki babit yang ha katokam even if I am the best according to my capacity but if someone is better than me then I'm not the best Berkumtah ka mino kata ka comparison but kata ka competition teng hap deng jong ki para jongi hap deng jong ki henmen jongi but enda ngila kham he khamsan ngi compete yelade but ki perlo jongi lane but ka lok lane but ulok jongi but hang ni ka mino kata ka mensem jong ka jing bishni ka ka ba kham sniu shu hang ni ka long kata ka ba ki khot ka public approval Niju perkhat ke ka baki biru kin kren shepang jungi ladang tre ya kan ka kam ladang le ya kan ka kam ke ka baki biru kin kren yangi ke ka baki biru kin ong yangi ya kata ki khot ka public approval kham tam le ha kan ka juk jong ka social media kata ka public approval kanang jur namar men shwang ya compare tang bat ki henmen ki para jungi tang bat ki jan sem jungi henry men tapar i compare bat ka prathei paro ka we ha kan ka juk jong ka social media le Tang namar ban yo ya kita ki comments, tang namar ban yo ya kita ki likes. Ni compare ila de bat kiwe. Teng ni shu penrung jupor ila de hakano no ka banta. Ni shu tan jupor ila de ban poi hakato ka banta. Tang ban yo ya kata ka likes, tang ban yo ya kita ki comments. But karung no hapo ka jimut ka jimper khat jungi tang ban yo ya ki likes. Kata kalong kabade. Henry ngan ongipi. What most people are suggesting is not necessarily right for you. Ka baki biru ki singaw tenat. Bonsin kamlong kababiang nakabanta jongi hateng ngi jule jupor yakin nu kamtang nakabanta ban pensngau ba ban yo like ban yo comment sapo jong ka social media but ni persyang ban pengkela ya ka jim jongi kat bakum ka public approval kat bakum ka jingkwa jong ka social media namar ngi im hakani ka juk mentah ka juk jong ka jingpon pai ni perkhat balada ki babon kile yakane kamut kani kalong kabade andre ngan ongi pi bakadi kilong kababakala Namar hakini kesini kibabun kishule tang ya ke kabaki we kile Henry tang kandiat kiba perkhat im shu hakata juk ba kibabun ki perkhat ya kababha Henry kishule ya ke kababun kile because majority is not thinking at all they are just doing what other majority is doing but hang ni kami no kata kaji perkhat ba ke kabaki we kile kata kolong kabade kani kabangale kala kolong kabade ni kamlele tang
larang penhun ya kiwe bat ka ka bajia hang ne kalong ba ni persang ban penlong gilade ku bagi we ki perkhat sipang jongi bat ha ka bukut kan jia yu ya jikim jongi ngim la ban long kumta kum bagi we ki kwa yang bangin long bat habangi mut ban phaidin ha ka jikim jongi ban long biang utu ubru bang julong manchwa kumta ro ngim la shu ban long bat ngin long no habdeng sha soin ro mkot sha kandeu ro mkot maringin ne no habdeng bat hangta ka sniu no ka jinglong jongi Bada kabalek kumni ngisupul kulmar ya ka jigim jungi. We just create a confusion. Kani ka jia long namar bangim ju perkhat shu shipang ilade I perkhat betang shipang kata ka opinions, shipang kata ka jimut, shipang kata ka jingkran jongki way. Shipang kata ka jinglong jongki way. Henry ngim pai shu shalaka jong ka jigim ka jingla jungi ka jingle jungi. Henry ngan ongipi bangim de banu jor ya kata ka ka bangi yo I ka bapau shebar. Henry ngide ban nujor ya ka jingim jongki bat ka ka badan shepo jong ka jingim jongki ngide ban compare ya kata ka jinglong babha jongki ka jinglong yarap jongki ya ki batuk badda ka balek kumne ngim compare dan ngim nujor ilade bat kuwe Henry ngishu inspire na ka jingim jongki ngiyo man same na ka jingim na ka jinglong jongki kata ken kalong ka baton kam ha ka jingim jongi namar larangi nujor ya ka jingdon jongki we kidon yakane habang compare kata ibar ka jigem janga kani kalong kata ka jingyo nujor ka never ending race ka jing maret thong ka bomdon jingkut shu lano ro badda ka balek kumne ha ka jigem jingi da lele ro em imla ban yo ya ka jing suk ka jig manamar ha ka jigem jingi kindon bej ki bakham rius pa kindon bej ki bakham ba habriu baningi kindon bej ki bakham la baningi kumta ngim de ban nujor ya kata ka ba pau shebar Henry ngim de ban nujor ya kata ka jinglong jongki bakan long ka inspiration ka jing aiman sim ha ka jingim jongi mana kene nga kandu ya we khona oba start ba udan haplang jong ka jing khuslai akali o kat ne me start balai menang khuslai ong na market ba nang mi kisi ki por ngasngo ba kata ka jing nang jing start nga kanang duna compare bar ki we te hata ka por ngakali o to menta usnam kat no marks me ko ban yo ha ka exam jome but ulongi nga kwa ban yo khandai 4% but ngakali u hatu mila ne eman kemen lerami yo khandai 4% huong hoj ngan kemen namar ka target jonga kalong khandai 4% Henry leranga yo khandai 4% pat kanta kan long ka jingkon ka bakrau yanga Henry nga ong biang u Henry lada fi yo khandai 4% dan pat sedaki wekin yo khandai 4% hakata por pat pin ngau kumno but hangta ngayo I baka demno kata ka nyok kamantung kata ka jingman jong kata ka jingyo khandai 4% kan sakala no sya kata ka jing ngosi jong ka jingyo khandai 4% jong ke we pat ki breu de na kata daw ngaju ongi phi ngim ju de ban nujor yala de bat ki we never ever compare yourself with others namar haga jing compare jongi pat ki we pin lap be kin don be ki breu ki bakham ruspa ki bakham la banyangi nakata daw what nujor yala de bat ki we kumbang ngaju ongi phi ba ko comparison kill the joy of your achievement ka jing nujor jongi bat ki we ka penja no ya kata ka jingman jong kanu ka jing yo jongi ha ka jingem jongi ngai skam ba kani video jonga mantakasi ka wanra ka value ha ka jing jong pe ngin second do pi ha ka pat ki video that hadu ka tak por bye bye stay safe